Shubor nakaslem jong unongsan hima. Block President Jong Meghalaya Pradesh Congress Committee Ba Manuel Badwar Ulaong Hakabede bagajing yaki kepada khot penlong deke AICC halor kajing persya yaka Adani Group kebatemu ban sedang kajing penmi boarding hapo kari lingba ke solar power deka penmi pisa kum negari US bat ki babon ki breu bat ki kinhon kila kinsho pisa hapo ke Adani Group deka jing temu ban yo ki kam ki babon kamtam lingba ke boarding na ke sni Henry ke pisa ke baka Adani Group kayo na ki bakan show pisa ke pendon kam ha ke ban thit bat penbit iki pat ba ban yo iki kam ba pher ban iya gani ke Adani Group kala sedang bandi ya ke solar power kum ha Gujarat Rajasthan bat ki wei ki jilla habaya kren bat ki nong thok khubor mentak sngi ke arpo artri unai weng arajar arpo saw uba Manuel ulaong bagani ka Adani Group kala thong de kopisa ban penbe ji breu hapo kari US ban yo iki kam ki bahe bat dei halor kani ka Adani Group kala sya kino persya bat ru kala don kejing ujor hapo ke yin kasari US halor kejing le bakla jongka bat barok sikata ki kam jongka Adani Group hapo India kimpat pau sabar kum syakari US uba Manuel ula benrap ru de ka baong baka daw ka penlong ke Kongres ban yaki kalong namar baka Adani Group ka penbit de ka pisa wat iki menteri sarkaru balingba ka jing thok pisa ka Adani ka penlong yaki ban yo yaki kam ki bahe bat kani kam dei tang ya ka solar power ru Henry wat yo doyong ka Adani ka lapun point na Malaysia bat nangni ka Adani ka de pateng pat yo doyong ha ka dor ka bahe bat dei ha ka ju ka nongrim ru bau Adani ulapun bore ka sarkar India ban thit bet iki mar ki mata na u khnang ba unla ban penya yo pan hagajo ko por na kanyang ba Manuel ula kenturi ke sarkar jella habakat mu ban pentrai kam e ka boarding ka ban ka sngi lani ka solar power ka de ban peni pat ba nang no ka thit kum no ka thit bat hakador ka bakat no ka thit khnang ban dup tip lakador ka byang ni em bat ki wei ki nong penpoi lani la shoot hit bet na uniu Adani namarkan sakta pat ya ki pat ba baro badru ya ke imlang ke salang nang si ong ifi ba kajing khot jungi ifi hang ni bang ngin kwa ban su thu iki pat Meghalaya raj ya kani ka protest ka bakale ka All India Congress Committee bangi protest ya kani ka group Adani Group ka kale kumno ba hakini kisnam ki balalai ka banle ek to ka business ban sedang ka solar power hapo India ka raise pisang na papel ki countries but kawai ka country ba ka raise pisang ka Adani Group pa din po US te hapo ba ka raise pisang na ka US ki bon ki investors ki la thap pisang ka Adani Group ki namut ba ba kin yo kita ki business ki ba pair khamtam she phangani ka solar power ma hande yak to ka pisang ka ki shim na po United States ban ki ba ki yo na ki investors na United States ki panon kam ban seal bribe ki panon kam ban seal bribe ban yo ki business ki ba pair ko man chu ong no ki la bon ki state ban apo ka India ru ba Adani Group ka Gujarat kum dam klanga handi ki la tho nga Rajasthan ki ru ki la sedang man di ke tu ka solar power ma te mentah hapo US kadang ko ka ban chu ong no ka organization ka balong similar to ya ka SEBI hapo India kabadim pet bante lakam kumnu menteri kam kata ka organization ki khot ka Securities Exchange Commission SEC jo United States te dangman sisingi kala penmi ka khubor ba kila accuse bat kila lap ki sebut ki ba khamklan ba ka Adani Group ka siu de ki bribe banyo ita business te kumbon chu ong no ha US kim cha banle ban ong ban siu de ka bribe banyo business te ki accuse ki ka Adani Group bat kila pha kila say ka Adani Group kila let shakot ban ong ba ka Adani Group pala le bakla ya ni te baro sikat ni pat ka Adani Group hapo India kampat to disclose ki India ba ka don ke investigation te sethi po United States te kanang mi manta kan baning kong te ngingi protest balay na marba karukumle Adani Group long in sense ka shusiu bet de ki bribe ya ka sarkar ya ki ministers ki bedek pet ki different sector baka Adani Group ka le but katu ka jing siu jung ki ka le si ka penyo ki business lo per kam de tang ka ni solar power ka ni de tang badang shumishan ne shwa jong ka ni ro ye pp pe yu du yong
Uduyong mentah Adani Group ka import iki duyong napo Malaysia napo Australia. Hakador ka batat ha nama uduyong umam ha. Ni dah kalau apoi pat gitu itu duyong ula apoi pat napo ke India jungi mentah. Lada apoi pat ni usim duyong uliti ya ki company ki pasnalat bantu on lokum ki MSCB ki bon company ki pasnalat deh. Ki balik ada thermal plant kan. Tu uliti gitu ki company pat hakador ka baheb ha. Usna profit laki-laki kan tu uthetat ha tu udiran pan tu kumlo ula bandiran namar begini ki company mde ba om bagi khap shuthet da kabor de kila ban jet lan nangno ki kwa ban thet nai bagi yo khamtan hendai upanan kam da kabor jong sarkar ban force ki ni company ban thet tu kum balong ye ni ka solar power ru kalong thik kum jo hi ushu force ko sarkar ban thet bitang no te ban thet bitang no sa supply pa te habau supply pada kini ki tiar ne ban suang no kom yudu yong ne ke jayu kini ki company ki ba le itu ki thermal plant basna electricity por be ki supply kini ki electricity ki state ba pher par kim na shu ken ban aya ka dor ba biang kila khapan ki dor apa ki jingpen ki dor juki ka kta kom no yangi ka kta pa yu pa da ken pa ba ba hap sio ka ba light ka ba khamram naman man ta ka light ka ba ki thit sarkar ro ba aran te hang to hawa kun ka jingdo ka ba khaw ka de yu pa ba dan najulong jong kata la da pipet kum hasti jongi rumenta ka sarkar kala asang ban push pha ban wana ka solar power ke infrastructure jong solar power ni nga ngatien ban na kwa ban pen suthu ban ba ki pa ba ki de ban kham benya ka jing suthu e ne ba lesie kadang aktif bat ka sarkar jongi hang ni ru panirap yu adani damdai directly kadang indirectly te habak ngile e kata lesi hadian hubot kan kata ke imlang salang jungi namar ba kade ka dor ka baran ngila shu khap thiet jubor naki te habak thiet jubor naki kila ban monopolize ban le be da kapor te kan kata pa di ka kan kata ka initiative jong sarkar ban le solo business ang niru kan sakta te nga shu kerpan bat nga shu kentu ba sarkar ru habak le ya kanega solar power mentah baka fokus kadai ban pen i pat ba ya ke ka baka le ya ke ka thiet ne ke ki thiet ha dor iu baka thiet khanang ba ngin tip kan baka biang ne am dor ka ya hab ne am ki ki supplier la ne la shu thiet be tang ne ki bre jong wala ni te ka to khang kta ngi kwa ban caution ban shu ong no ban ong lupai ka sarkar ba kamni le namar ka kta pala de ke imlang salang kum makalong jing ki bailat man taro kadan hi de ibandai barkani ke jingle jongka Gautam Adani na kalian ke kongres kat ni ngila ya protes sepot Delhi kila ya protes sibon gajing susi kalong ba hadu mentah ban shu ong no wat kini ki CBI wat kini ki ED kimpat don ka shisinu bakin investigate bakin wat jing tip company baka dai shisane bu ni lu Adani ule tik ban shu ong no ka pen le ran wat ya ka country ya ka India bro ka wei hiken namar kum se US mentau Adani usha kan no kum ni ngi ki nong India ki ban shu ong no ki break ban abar ki pet ami ke India ro manta ki pet yong ha India to shu he betang ne ke jing ya pam pisa te kam bha ken ban ong ban le business japan te katukan kata he ke India bro ko bai but sisin ba kata ke India ngen yang akan kata ke Meghalaya ro but kan kata ke jat ban de jung ro ni protest kam klan ye kan ne ban ni request ba kini ki organization kum ki CBI ki ru ki di ban sim kam benia bat kam suthu ba kan ke jing le jung Adani kan ke bro hot mde ban shu pala suk ke bat ka congress kan nang yat he kan ke lenti kan nang protest kam klan he ni na state ni ban shu om no ni I full support bat ni don kam ban te la kam ha ya kan ba kanum long ni kan ba hadin bon kanum kata ya state jungi ba ki jat ban jungi ban chu summarize ni ban kelum lang ke play putai ba manual ka story kalong ba ka Adani group ni ba solo energy ba kum supply po states ke chala per po India kila float ki tenders ki jongki ni ka terwas ki state te ki state ni kong hapani kong ki reject nomor beliau ba ka rates kala he pola kan ni supply ta ka energy solo energy jong ka Adani group te harin la ka rejection ki states Adani group par ka use ka pisa jo ke investors ki bana US ban bribe pa di government officials bakin accept ya ta ka rate ki ha jo ka Adani group ban supply ta ka solo energy te ka ba lingo kalong ba ka US ki ka an US ki ong ba pula ban use lan kam ka pisa jo ke investor ban bribe
Jika bribing happen in India, kajing bribe kajing bam pisah kajing kejahit India, tangba ka action la shem po US, maka US ki an ki ong ba mana ban use ka pisah jo investors ban bribe. Jika ba kai parti kongres mentahi po India ke parti kongres kala pin power duk menoi ni ki kam jong ka jong Adani group. Pakumno ki lingba ka patronage lene kajing don jong Modi pa sarkar jong ula ban le ni kam kamtir kini ke bribery bejar menta nak liang ka Supreme Court kami ka kini ki board sarkar kami te kumbalong menta ka social media jong BJP kila long flooded with messages ki baya dah banyak ada ni ki omban ba war ki jela ki ba kadon kanan BJP government ki pinan kam ya ta ki pinan kam ta energy ba ayu wa Adani group te ka kongres menta ka parti kongres hi na Delhi AICC ka omba ada kanunu kanan government non BJP government kadang po India kapala penon kam ni balong hand and gloves bat ke BJP obat ka Adani group halor ka sulu energy ya kiru dia ban investigate te kumbalong menta ka parti kongres ka diman ya ka joint parliamentary committee ban ya banon ka inquiry ban investigation marada ka India menta kam ai kanong jilaran ka bakhrau ka persib ko te ngi kong parti kongres mo Mbak Manuel hi po Meghalaya ro ngimla ban samjar na mar ki ong ba ka state jung mo involve mar rakim ait manta kani ka scam kan kata lang Meghalaya mar ngir gem ni hablong dependent ni kini ki renewable energy kung ka solar energy iting haban pe department ta ki groups ba kumno dan ki corporate houses ba kumno ki baru po Meghalaya mar Meghalaya ka i na ko support ka jing torti ka kam ka jing bam sap ka bala jur ka bala ima te tangkat tahin kalian juga saya kelas saya pelba di benua ini lebih halus niki berokhan kadang ba ngindong kata society belum educated ke inform makin mendan bala macam kebu yang pelba